EVM and the postal ballot for 12 Mausanram District Council constituency. I, Shri Shanmurlam Vajpayee, returning officer of 12 Mausanram District Council constituency, hereby declare Shri Alvin Kriem Southway as the return candidate for 12 Mausanram District Council constituency. Ki yaki issues baki yai baki namar bapi jiso jona kolong ko busuk namar ba bapin to raise ki issues tum opposition kolong ko busuk handre ka challenge par kolong da philadon bo ka ruling te lese daki don baki lese daki yo kala ban bakin thawe ki isi ngini pe je ka rukum trikam chuki comment hello kata ye mata namar ba ngi patip monoj ba job na kita kasri ba pher Henry ngi ngang simba ngi haban buram mi mandate ju pa ba markani ka di kam ju pa ba te kat barai ju kat ba ki rai ki pa ba tare ngi haban buram mi kata pau ka jesu you blade try kanat u bladder ka na ba nadu bang stang campaign ba hadu ka ne ka singi bangan yo ban ke ju so jaga jing job sa sen naka mosram constituency te na dab su comment sha ne ka pot namar ba ki leaders ki jonga ki atrestom rekanlang bat ki bahing basem jonga hadu kani gasngi bat ngapen pau sha di dokumen nak leng ka jonga bat ngangai ba ka jing trestom ka jonga khamle noi ki kam jonga hapo ka mosram konstitusi ka pau bat kani kani ka jubab ba ki paj ba ki ai ba ngadiok bantam hadu 7,000 ka margin